Kidon kijaka haka perthei kiba phla pat kibadon salendet ke jingmayan kabo blei nong bu nong thau ula penlong yaki ban penkin mau yang ini pe ya kan jaka kabadeiru ka khun khaddu jong ka perthei ho haka om syam la sha setia ban syong ban sa bat om syam la sha ru ban kam kenti dau no briu simet ne dakiri ka perthei ya kan jaka ngila banong badei tang unong bu nong thau ubadon kabo padu badei trai ya kan jaka kanega ka kontinen kaba khaddu haka perthei naki kontinen baro kibadon kata kadei ka Antartika ban penbernya ya ki jingmut jing berkat yang ini rung syakani ka dauba kabalaya thu badei tang maka ka dauba ka bajarjar ka bakhu hadu kata-kata bat ka ba om don dong kenti kumbangitip baka Antartika kadon hasaut pul kata kamut haki benta basya traidu jong ka perthei kibriu kibalik syakani ka jaka laong badon tang arteli kilat kata kadei lengba kari Argentina kabadon ya ka lingsui ban poi sayu saya Chile nang nepat pila ban sim de kijahat pat yai lengba kidureu ba ban poi sa Antartika Henry tangkawi ngi de bentip bah Antartika kimsha ban lek ne ban le kat bamon ka jinggeli ka bami hang ni kalong hatu manupan bala ban lek sa Antartika tang arteli kibenta lada pilong uwe na kita pila ban poi syakani ka jaka kum usayantis ni unong wat benia ubala tip sibun ki an bat ubaladon ka jing pensisa halor ka jingkam ka jong u kawe pat kum utoris ni unong jo kai ubala bu tik bat ubala tip ya baro ki kendon ki an ki badon hangni ki briu ki bala poi hakani ka jaka ki yathu bakalalong tik kum baki poi syakawe pat ka perthei hakas nem syajar kendai spa san pu kendai baro kiri ka perthei kela menjurlang badai ban penne pensa ia kani ka jaka bat ki menjuru bahang ni om sya ban yale thama bat ban ya khai iwe ya iwe pat lengba ka Antartika triti labu renti ya ki an namar balai pitip ka jingmayan kani ka jaka kadon salendet ka jing perkhat jong ubriu hoi kumbalaya thu bahang ni om don weru unang song sunong nrei ka dei pat ka jaka ka babat ya usabi ka jing im jong ki briu ki ba im hakani ka perthei baro kawe layathu ki scientist balada ka Antartika kasniu ni ka jotno baro nangi ngin yaplut kadai ka jaka ka ba kontrol nang kong ya ka jinglong jong kamariang lada pipoi hapo Antartika pinlengo namar kadai ka jaka ka bomsyem don watang ka poru kabaji kabadon haka ketika jong pi haka mobile phone ka jong pi pila ban peniai kat bamon ya kapor kitoris kibawan nakawe gari da pikeli kan ubaji kin batai kat kum kapor lajong bat piru pin batai kat kum kapor kabapi pitip sngau tenat ba kani ka jaka namar ki an ki bangimpat ju sngau ki jinglong ki bangimpat ju sngap ki download hakani ka jaka omsha ya uno unong jong kai ni usayantis ba unle jaklia ya gani ka jaka shua ba pinpoi sa Antartika lane ba pinrung haki benta ka jongka pentikena bagi gijat ki jongpi kinlong ki bakho ki mrat ki bakongsan ki badon Antartika kilong ki penguin pinyo in kong yaki hakalenti ka ba ppi laong ba omsha ban ai jingbam watang ban kata yakiru piladei unong penkhingan omsha aru ban penheri ki drone ki jongpi syakani ka jaka kendiat tunginya pe ya ke jinglong bapura jong ka Antartika kani ka deuba ka ba khuitam nadu ka hadu ki jaka baro ki badon saudong jongka om don slap hagani ka jaka om don jingthung jingtepru ki ban mi aka utha abat kayor ki badon hagani ka jaka ki ba kontrol ru ya ke jinglong jong ka sunbeneng ha baro ka we ka perthei kin freeze ni kin penkelateli siklimat ya uslap ubatmu ban ha syaka kendau kumjuru ya ki jingtung ki ba persyang ban mi lada pidei ubas niubok pilait si Antartika pini ya kendu ya kal air ka ba klain hadu kata-kata ka balayo record na ka jing klain baro bat kanikal air kan sarong ya pi lada pimpat skem nedon hakajaka ka basingan ka jing jarjar kanika jaka ka kring ya sibun kinong jo kai ki barius pa bakin persyang kilat kilenti kumno ban lek bat ban yo iru ya kidok kawil ki ba jingis ngobha klem kanu ka jing pentut penuit ban pen kunno ya kasturi syapang ka Antartika omsha ya ki jahat khai jong kanu kari bakin yai lengba nakani ka jaka ki sorbe ki ong balada ki briu haka perthei ki tengkai ya kamariang
kumbakile ya ka Antartika lakalong hakakhuit ka suba hakathama hakapolution kata kamut kamariang kandi ka jaka kabak pernaitam jong ka jingim bat ka jinga lenti jong ubriu ken mau tangkawe balada ka jinglong ha Antartika kapher kan miru ka jingkela ka sunbeneng ha baro ka perthei deina kani ka daw bakiri ka perthei kisngeutu bakimla ban song slem ha kani ka perthei lada ka Antartika ka jon ni ka sniuna